Ko boleh sipun je phi ki perlok baro ki baju sotanat ya ka channel jong ukhasitek naga porsha kapor. Te kane ke video naga banta jong phi. Te hang ne ngadan banta banle ya ka eksperimen. Mo kata ka eksperimen lada phi i ya kata phin salungo bat phin sa syayong ngai. Te ka kata eksperimen ale mentangan pun iya phi. Te une udayu umso. Une umso uba piju di man la kapor kam tam haba pi thai pi jrem haba pi snau shit pi di da une pi ay ki kunikti ki bapang besitam pius bandi da une de nam ne dong ne umso uba don haman la kidukan pila mendio available te pius ya une na kapor sya kapor te hato pitip ba haune umso kino ki chemical ke bagi kle hato don ne em ka umso tang si drop hang ne mo te mun ta hak na ke video ngan la eksperimen ban ngan bataya phi mo te ngan ye thoye phi ban pelong yo ne umso kum ni hang ne saw tali ke chemical kila khle hang ne ka ban kong ka de ke liminen ka bar ka de ke masin ka balai ka de ke octanol ka ba saw ka de ke ethyl butyrate mo te kemersen berka octanol te kita ke artli chemical kemersen berka octanol ki pelong yo ne umso ba phin ye i ba udai umso si real kita ki chemical atlet ban pen semayu bi pad ya une ba un longkum ka umso sisya ka jing sma ka sense kan longkum ka umso sisya ikhle ada gai ikhle ada liminen adu khandai 4% ka liminen hang ne ikhle khanang bakan pelong ka sense jeng u bakan longkum ka umso sisya te ka jing thiang pade te nagamta ka jing thiang hang ne ikhle ya ka ethyl butyrate mo ya ka ethyl butyrate ikhle hang ne ki ai ka to kan persen khanang bo ne unlong thiang kum umso sisya lada phidi bat phisma ya une da phi pei karong phin yo i thik dei umso hi une andre pelse hang ne ki don tang ki chemical sudah une umso uba phi ong ba ude umso bat uba phidi man la kapor te menta yo phi ong ba une ukhasitek uba tai stan halor kata ka benta te nga batay ro ngala de ban wat mo taga daw andang ngala tip ya kata ngan sabatay pi to ya pi ang batay start mentangan proof hapi mo ngan proof hapi ngadan hang ne une uso bangara na dukan pe ngathit mo te bat kane ka container ngadon kawe te mentangan penmi ya ka juice jong ne uso hang ne direct mo direct ngan penmi ka juice jong ne uso hang ne ngan ot chwa kupto ngan sukhem mo ngan sukhem direct punya face to face ngan punya pi ngan punya ya ga use ne umso hang ne ngan khem yu to dengan khem se une direct mo to labi yang tracker ne ngadon hang ne une u klat arteli bo arteli no klat de ya une umso ngan the hang ne klat to to labi yang matrai pe piong garong jo ngan bu hani kham hang ne jan mo to hang to piong garong jo no ne ngampat ayu re une ude readymade ngampat ayu pe swatang ya une di umso korong juga kolong kuto timenta ngan ai sa une umso ubala de mix lupa ke company mo dengan lalu ne iya pimut ba umde umso une timenta ngan di yaw ne ngadang sutit mo mene nadukan ngarung adi pe ngan the yaw ne kat kum ga sai dong tu mo ka to biang không une umso ubang athe nang ne nang to ngan bu to jan mo une de nang ne mo te une pade ude na une ubang athe mo pe pi bakla te hang ne ngan proof ya phi te hang ne ga don kan ne ga sodium hypochlorite mo kan ne sodium hypochlorite ka chemical te menta hang ne ngan ai tang si syamo yang to
bat nang ta pade ngan king mo pej kane si samoy nganai hang ne si samoy ang to dengan ai spa katukan king spa une uday real mo pej ngan king pej ka minit jong fi ka no minit pej karong jung ka kelame kam kela pej piong pej ba pej ngala king ngan king slam ba kanang ba pinyo i piong ka khlem kelang karong em namar ba uday une original lagi ngala king kato te hang ne pedengan arts biang ya kene chemical hang ne ka sodium hypochlorite sa si semoy ha une pede ubang athit na yo mo une de une to si semoy mentangan king saya une tang keto kan minit pin saya iba ue une pej pej wa une ba fidi pej ba une no original pi la kelang rong iyong pej une udah original si samoy bat une pede ubang athit na iyong pej iyong kelanam kelana pej iyong te de kane king ka video ka bang kwa ban pen iya phi khanang ba phin tip mo te hang ne hi kam don umso handai su khle tang da chemical bakan pelong thik kum umso dei une king ba phi judi man kapor pej une dei une phi yong ngala de ban le experiment ban proof hakmat jong phi ya une umso bat une original pej menta dei une ba phi judi man la kapor handai ya une pade phim juyo bande mau de ubang khem nang ne original ban une pade uba phi judi man la kapor ha ba phi thai phi jerem phi ong ban ja thai pleng de une pe to ong te menta na ka menta jong phi ki ba pe ya ke video nganom khang ya phi nganom ong wat nom de ya une kata ka de ka mon jong phi it is your choice kan ba phi mon nganam khang ya phi nganam ong ya phi wat ju thit shu yo ne wat ju di shu yo ne nganam khang ya phi kata ka de ga mon ga jong phi ka choice ga jong phi kat ba phi mon mo ya phi ong ukhasi tek ukhang ya ngi bangan di yo ne handai nga sula ya ne tang ka experiment na ka banta ba phin tip te kata ka ba phim di ne phim di ka shong a phi nganam khang mo nganam khang nganam ong wat nam di yo ne nganam ong di nganam ong wat di kata ga shong ha ka mon jong phi te ka video tangkat ne ngatharai pila sang thu hi ya kana jing la experiment janga kublai sibun ba pila sya ya ka por ban pe kana video janga menta ga sni kublai sibun kublai sijar ngo kublai ungkar khu ya phi